Por kala biang magin stang no ye kena jeseng kena por nyangu ya blei beli isnai man penyo pat hangi ya kena buai pat kesngi ke mengendon ha ke yeng ke bekoi ke bentang ju ban cekri ban mane blei na ke bantah ke Balang Presbyterian Mawroh ngipiang sngewbha hilang baro lalu kinoi syarai jong ke Balang ki de khot ke komiti Balang ki longpa ki longkmi ki khun samla kan thai bat chanrang bat ki hap ke baredro ni beliau sngewbha ru ya kiwei pat ki bangeit ki bidon dekat bat ngi na kapor sakapor ki jingdon dekat jong phi bat ngi ha Jingiaseng lang kalong ke jing kyrkhu mensim kalong ke jing sngewbha na ke benta jong ngi kum ka Balang ni beliau sngewbha ya phiru Nongkren I Trai baru Nongkren I Jesus Christ ki perlok ki perjor ki bangeit ru ki bala ban yo I man yo sngeu lang ba ke YouTube channel jong ke Balang hakan ke por ni yang sngewbha phiru ban ngi ai khuble ye phi kateng ha kateng U Trai ban Nongkren I Jesus Christ U Blei Un kyrkhu ngi lang baro kat Jingiaseng lang inongkren hapreng jong ke por dei I de khot ke komiti Balang jong I Mr. Mylliemngap mangi chat khot ye ba mak da ke banta ke Balang I penpau jusau brom I phi ba mak balak loi ban priang ya jing penbet jong ke program komiti ban sim ke ne ke banta ban ya sam ke khubor ke jong blei badru ban panya ja ke Jingiaseng no do basdang hadu bawai no jong ka ke jing dua jing kalong bo blei sei ban kyrkhu I phi lang ba ke khubor bat kham ta mun kyrkhu kerpang yangi ban yo sngo bat ban sngap ya ke khubor ke tin ke jong blei ho ngi sngo thu ke don ru ke jing penbet ba kandon ke special number ke jing ruai kerpang naki arngot ki khun jong I ba mak ba I wei persa jong I ki ban ai ke special number haga por ke bakham hadien andala inongkren I sa khot ngi duai ya phi nak banta jong phiru ngi panpau sngewbrom sngewnguru bo blei sei ban kyrkhu yang I lang baro de ke khubor ke don ban ai lang ba ke sur jing ruai to nang kyu shaprang ha ke leng ke jing sakri yo blei lang ba ke jing ruai de ke por badang sa ngi ai ti no hai Mr. Mylliemngap I de khot ke komiti Balang ngi ban yalam ngi Jingiaseng baru ban sam ke khubor ke ting ke jong blei U Blei Un ke borom jung amen Kublai shibon I temen masan ni bari I bai chairman jong ke Jingiaseng jong ke Balang ye ki kentin kyrkhu kerdo jong pi na ke benta jong ha bang yeng ban yalam ye ke jing syakri lang ke jong I baru kumjo na ke benta ban sam ke khubor ke tin ke jong blei ho nga sngu thu ye de bangalong syakri warit jong blei ngapin ko ngu ye de ya ke ke ba ke program komiti jong ke Balang kala penbet U Blei Un kyrkhu ye la ke jong ke program komiti ru ki bala ibet yang ban ai benta ban yalam ye ke jing syakri bat kham tam ban sam ya ke khubor ke tin ke jong blei ngai scam bo Blei Un kyrkhu ye ke jing syakri lang ke jong I apriang sngewbha ye phi ki prabangeit baro nadu iteman basan kinong syara jong ke Balang wa I pastor wala im shamlala bandon lang bat ngi ke jing ai men sim ke jong phi bat ki khot jong komiti Balang ki beju ai men sim habang ye kit ye ke lengkor ke jong kenra U Blei Un kyrkhu ye phi ai khu blei ye phi ki longkpa ki longkimi ki parasamla bat ki hep ki berit kat ki bala bandon leng ba ke ni kapor ha ke jing syakri lang ke jong I ye U Trai ai khu blei ru ye gitu ki bala ban page leng ba ke YouTube channel jong ke Balang U Blei Un kyrkhu lang ye ke jing syakri ke jong I ai khu blei ru ye ki ni perlok samla ki ba page ba khmi ye ke kamera ki ba penbyang ya ki sound U Blei Un kyrkhu ye phi ru kumju tongin pen kentang ye ke ni kapor ha ke jing doi trai ngi pen kentang ya kini ke por ke bokodor ke jing alam ke jong meleng ba men sim khu ngi duai ru atrai men kyrkhu ye ke jing syakri ke jing I baro ai ba ke ke bangin pendem kan long de ke jing alam ke jong men sim khu pediang ye ngi duai pan ha ke kerteng ke jong Jesus Christ amen ngin sedang ke jing syakri ke jong I de ke bangin ruai ke jing ruai ke ba arspa khandai pu ar ke jing ruai ke ba arspa khandai pu ar haba atrai ki kam jong me nga perkhat kat nu ngadap de jing lengo bakrau nga iki klur nga sngu jing riu U perthat keleng saudong ke bor jong me ka pau men sim jonga tu ya ro ya U Trai melong bakrau men sim jonga tu ya ro ya U Trai
melong bakrau ke jing ruai ke ba arspa kendai puar bro sautu ligi di khot lembat ke koros Haba atwat ki kam chong minga berkan kandungan tam da jing ling ngom bakrau nga iki klu nga sngو jing riu berkan ke leng sao tong cả bộ trong bị cả bao mình sim trong ngã tu ya ro ya u trai mi long ba krao mình sim trong ngã tu ya ro ya u trai mi long ba krao ha ba nga yan linh ba ki lao ba lao san nga sngو ching ba sngو thiang ki sim hu di na kliar u nga iki teki matan nga sngو rupi jing beler basu sing men sim trong nga tu ya ro ya u trai mi long ba krao mình sim trong ngã tu ya ro ya u trai mi long ba krao ha ba u play lu khôn bên nun ban pa ca ni ban shem hang hút ngắm la mình ta ha ca ting na chinh kết ca trong ngã u ba u sha u yam man lan par yang nga mình sim trong ngã tu ya ro ya u trai mi long ba krao mình sim trong ngã tu ya ro ya u trai mi long ba krao on da u plei un ban hap ding jing ri sa ban den sha ying nang ni ya nga un sao ya u ka ngu ka ya ro kan yai sa wa ngan pen na ru u lei u long ba krao mình sim trong ngã tu ya ro ya u trai mi long ba krao mình sim trong ngã tu ya ro ya u trai mi long ba krao Teshua bangin pandai magajing duai tungin sha skor ka tu kan ne ka tien ga bakhut ki jong blei ka bangila ban sham na ka gospel ki jong Lukas ka lenong ga bakhat khandai
kedekot ke beningkong ter kiktin ki ba ongkum ni de ondau le rung sepo ban udang ya lengba ya ke kyrkhu hakmi ubriu bakerteng usakyos ubalalong urang ba ki nongkrong bat ulalong uberiu spa te ula persang kenang ban yo i ya ujisu udai unu henrai umla nau tau pat ba naba ulong ubalengkon keren yang namar kata haba ulamare syashua ulakiu loruding dembur ba un yo i yo naba un sayat na kata kalinti te haba ujisu lapai ha kata gajaka ulakhmit bat ula yo i yo ula ong te ho ku sakhayos tu dah yarno kloi ru naba hakani kasni kedayanga bansa hayeng chongme tu Blei Un kyrkhu ya ke ba shashkor ke ktin ke ba im ke chong ngin ya lej hu blei ke jing twai ting twai trai ni aingu namar kani ka por ke bokordor ko trai ha ke ba ngi don na ke ying ke ba kentang ke chong me kum ki khun ke chong me ni aingu ro atrai ya kani ke ktin ke ba im ke ktin ke bokordor ke ba me mela ai yengi ka long ka bor ka long ke jing shai ka long ka sharak bat kalong ru atrai ke jing bam beken jaman sim ya ke jing im ke chongi me yu ya atrai ngi la pulen ke ktien ke ba im ke chong me ke jing ya lenti ke chong me ko trai men ba me medang don ang ne sla jong ne ke perthai me ya lenti ha ke ba ki babun ki pat ba ki yo sngo ya ke jing sawa ka sur ka ba sawa ba me ya lenti ko trai bat ki babun ki kwa ban yo i ya me ki babun atrai ki kwa ban pet ya me mangiru ko kenrat ling ba kani ka por ngi kwa atrai ban yo sngo ya ke jing don ke jong me ngin kwa atrai ngin yo sngo ya ke jing yat ringkat ke jong me ringkat bat ngi ngimla ban yo i ya me ko trai nrei ai bo men sim ba khu ju jong me un don ringkat bat ngi habangi syakri habangi yero habangi pen kraw habangi kentiu ya kanam ke burom ke jong me ko trai ya rap ya ngi atrai habangi don kum ne ka yeng ka ba kentang ke jong me ngin pen kentang trai ya ke jing mot jing berkat ke jong ngi me yo ingi long kinong pop ko trai kumbalong sakyos trai ni wan nak ni ke klip mat ke bentang ni sngo tu yela de atrai bangim bet ko kenrat ban wan ha jan chong me nrei trai me yai khot ie yangi bangin kiu shika yeng ka ba kentang ke chong me bangin yo sngo bangin yo mat iki jingbam ki ba kordon ka ktin ka ba khut ke chong me ya rap ko kenrat leng ba kani ka por me pen yeng yelo jong shakri he kani ka klip mat ka benta sakendiat po ko trai ngan sam ka ktin ka ba im ka chong me mela persat men sim ko trai lo jong shakri ka jing pen kre ai ba ke ke ba me mela persat ko trai kan long ka bor habangangan keren bat kan long ru atrai ke jing bam ke bantai men sim neng kong yang aku kenrat bat iki wei pat ki ba yo sngo bat ki ba yo ban snap ya ka kumor ke tin ke ba im ke chong me ya rap atrai to nang yai kyrkhu yang i kum ka balang ko trai nang yai pen rehem ke jing long men sim ke jong hi ho ni telot ni swai ko trai abang i yat lenti yang me sla jong ne ka perthei ki jing tenju ki ba bunchat ki bang ye kendu ke bang i mat ka jing yat lenti ke jing im ko jong hi halaki long ying long sem ke jong hi don na pedeng jong hi ki mat ya ke jing pang ke jing shitom don na pedeng jong hi ki ba mat ya ke jing duk ya ke jing kerdu don na pedeng jong hi ki ba mat atrai ya ke jing ya pat ke jing ya pra ha ki long ye long sem ke jong hi nrei trai tungin wat ya ke khamat ke jong me ngin yo sngo ko trai ya ke jing khot i ke jong me yang hi ba me khot yang hi bangin huan shakjat ke ding phana ke jong me kyrkhu ye ke ni ka por kyrkhu ye ke jing shakri lang ke jong hi barok ko trai nang ye kyrkhu ru atrai ye la ka jong ka balang nang ye pen shat bor na du i pastor kita men masan bat kit khot jong ko komiti balang ko trai nang yo bor ban shakri wala pedeng ke perthei ke badap de ke jing bat ke jing ele nrei pen rehem ke jing long men sim ke jong hi hala ke jong ki rempe ing kristan ke jong hi bangin i ban shakri ya me bat tang ya me ko bau joshua wong mangabat ke yeng ke jonga ngin shakri tang ya me ko trai ya rap ya ngir bangin yo ya kata ka men sim ko trai bangin nom du jing kermen ha ke jing yat lenti ke jing em ko jong hi shimti ke ni ka por ni duai ngi pa na ka kerteng ke jong Jesus Christ amen mentang yo man pendap yaki kam jong ka balang hakani ka por ni yo ban lumno yaki jingangu bat hadin lum jingangu ang kerpat ye mestaki laurun yang ban duai pen kentang yaki jingangu tagi ya pendam lang ji duai
Kokpa Jingiaseng Sngi U Trai me Blei Un no pai si sngewbha krau tak jome oi tarbi sibun ki kyrkhu bam le shlei ki im jungi re ne por tarbi khendet ngi wara sakam jome tarbi to kyrkhu lagi long ki barit kan no ru trai kyrkhu krai me bakin dap kin shlei ya lagi jong kabalang jome kyrkhu ru tarbi wei balano sakam jome kyrkhu ru itu bamla ban no ru trai khubah wigesngi kelaban ai pat shame ya kidonot ki musim jungi wei kham tam tarbe dwai tu sem khuyal ga jong palang pakana yai na bor sobor khu ko tarbe bangila ban phai shame ro jing em ni kham tam tarai khubor tin em jome ro shakri barit jome walang yo ban ye slok tin jome wai long tang khendet ni sibun ro tukur khu me tarbe kinyo jaka hagi donut ki musim jungi kiwei pedang jinwai map eru teng jisu pan amen mentangin poino shakbagin shashkor ga katin ga buku ki jong blei nget skembo blei un kyrkhu ya ka khubor ke bangin sayo sngo kum ki jing pen khre ngin yerwai ki jirwai ka bichis pa arpunyo ke jingrwai ka bichis pa arpunyo kum sim ke jing pen thmai ayar da ka bor bakrau penduk ru kebut usaitan kajing sniu nangi tulau ya kal erbning atrai tupha yakinong pop ban penim aingin sngo kaktin ke jongme isnai kenrat aingin im bro arteli kit khot ke jingrwai ke besispa arpunyo Ching pen mai ayarda kapur bakrau penduru kabut usoitan kajing sniu nangitulau yakan erpeng atwai tupa yakino Hong ban pen Angan sko Kaktin ka chong bi Isnaiken Rat angin Ringkan pan Kisakri chong bi Palumen Simban yatreng Pen du yakinong pom pen paula kaching ai yakimen sim chong imen ta to pen shan atwai baba angin man kaching ye chong bi Yam yangi shakating na sasisian pan ngai ku blei ye pilang baro ga kerteng ga bathiang ga jong utrai ha ga bangin shashkor ga ktien ga bukhut ga jong U Blei udon ban keren pedeng jungi lengba kani kapor tungin ye pendam U Blei jing dwai tu ya dwai trai ni pen kentang sajisin pat ye kani kapor ko trai ra yelo jong shakri ka kamra ka baheneng ke jing pen kre kalong ga jong brio ndre ke jing pen janai kalong na ka khet ke jing isnei ke jong me to shim ti yingi ko trai na du ki sur jing ruai ke bangi ngin ruai Kaktin ke ba im ke chong me ko trai kan yo jaka ki to nut ke chong ni bangin mi na kani ka ying ka bakentang ke chong me bala pen shat bor do men sim ko ju chong me ni dwai ni pa na ka kerteng ke jong Jesus Christ amen mentang in yo sngo shwa ya ka surjing ruai ka baki kon bat wei persakin aya pedeng jong ilang hagani ka por bat ka subject lani ka khubor ka bangangan kren pedeng jong pi ka dehi kata ka surjing ruai ka bamaki kin aya pedeng jongi hagani ka por
babun ru kiabon hangta sakayos ru uyos mo ukwa banyo I ya ujisu ubadang ya linti Hapding pai pa bu upaya linti usakayos balingkor bapli usakayos balingkor bapli Shashwa umare ban kiu ha udim kumta shashwa umare ban kiu ha lordi minsim katrang ban yoi yu jisu minsim katrang ban yoi You Jisu Ku sakayos dohyar nona udin Ku sakayos dohyar nona udin Na baminta ngan litsa khot in yang ngalashem yau Jesu ubama be kum yang sakayos na kajikmen uhyar naudin sakayos na kajikmen uyashem nong khot in yang ngalashem yau Jesu ubama be kum yang Ngabentau belum amin Kajing yat lenti kajong Jesu bandrung syakashnong kyrkhu hang tu Ngiyo I ya kajing yat lenti kabau Jesu yat lenti pada kajing yat lenti kajong u ki babun ki patma ki bon ki babun ki brew ki yok sngau ya kata kajing yat lenti pada ba ki yok sngau ya kajing yat lenti kajong Jesu ka mensim jong ki ka kende ka mensim jong ki ka pendap de kajing kemen namar bagi kuat ban yo I yo Jesu bat kitip bau Jesu udon ni ki kamba u Jesu ulong nong pen khia u Jesu ulong unong yarap
ia ki beshem jenjar, ia ki beshem jing Hakum kata kapor, usakayos ru, uyos ngo, bar utip ya ujisu, ba ujisu, ulong, ulok, jong ki beshem jenjar, ki beshem lanot. Bar hakum kata kapor, haba uyos ngo, ia kata kakubor, ka ba ujisu, ya lenti na kata kajaka. Mauru apdeng ke jing bonkam ngangej bau sakayos hakajing ya lenti umi ban le chakakam ke jing trai ke jong u henrei habau yos ngau bau jisu ya lenti nakata ke jaka mauru udon ya ke mensim ke jing krang bangangan yo I yo ni jisu uba barok kia keren syapang ke jong u ke jing ya lenti ke jong sakayos ke long ke jing ya lenti ke badap de ke jing Jing yai lenti ke badam daga jing tenjuk ki babun haka jing ke chong u habangi pet ya ka jing habangi pet ya ki kam ki ba usakayos utrai ulong ubriu bala syak kentaj ulong ubriu bala syak nyoben namar ki kam ki mama u utrai ki kam ki mama u le ki penlong ya u ba u unlong kumta mat usakayos ukeli halade marwai ukeli bau kwa ban yo I yo jisu hatu alakmu ban yo I yo jisu hatu nganutmu bantur syau jisu hapdeng jong ne pat ba ho usngotu yalade bau long belengkot hakajing persyang ka banengkong persyang bantur setas badon jong utau pat ba nreus ngotu Yalade pa ulong nong pom. Bad ka donru ka jing syepti ngapa ka mensim ka jong u. Baladangan tur sa uni pat ba bapun. Kine ki pat ba ki babun. Kila ban keren yang. Bad kila ru ban penjak burom yang hapdeng uni pat ba babun. Bad kila ban penjak burom yang hakmat ujisu. Uba peliu sakayos udap daga jing leng ka jing pisa ka mensim haka jing yat lenti ka jong u ban yo I yo jisu haka taka lenti ka ba ma u yat haka taka lenti ka ba jisu yat leng ba ya ka taka jaka ka jing leng ka jing pisa ka mensim ka ba don haus sakayos usakayos hakum ka taka por usngotu yelade bom don kalat yanga bangan yo I yo jisu Kawai kadai ke jing penleran kawai kadai ke jing lengkot ke jonga bat hakum kata kapor usakayos umare bat haba mare sesua balong bau yo I ya uding dembur ubadon harut jong kata kalenti bat hau tau ding dembur umare bat ukiu hau tau ding dembur bat haba ukiu hajrong jong ding dembur long Hapdeng kita ke jingkiu ngila ban berkat yo sakayos ula ban taj ngis ngotu yalade habangi kiu hauding katno ke jing taj kamtam hakum kata kapor kala ban long ke jing kirki ya u ban kiu namar bayok kumno jisu nya lengba un cross ya u 4 poi hak liar jong tau ding lane haki tenat jong tau ding hakum kata kapor sakayos daga jing taj upoi haki tenat jong ding Bada ke jingka jong kisla jong ding dembur nang tanah jerong sakayos upet bat ka don ke jing pen artatin yo sakayos na jerong jong tau ding hatu ngala mo ban itu yo jisu hapdeng kat ni ke jing bun upat ba ubabun bayat na kata ka lenti kumnongan itu yo jisu menong ampat ju itu yo jisu kumnongan itu yo jisu bayat Nakata kalenti. Hakum kata kapor. Ngila ban ong bau sakayos. Upen jerong yal ka jong rendang. Ban pet syani. Bat syatay hapadeng kita ki jingbun jong pat pa. Bat habau pet. Uyos ngo ya kasur ka bakot iyan. Kasur. Ngila ban ong kasur ka bas ngo tiang. Kasur ka ba jam jay ka bakot yaw sakayos. Bat kata kasur kabakot yu sakayos ba unhierno na jerong jong tu ding sakayos hierno na jerong jong tu ding dembur mentaka sngi kadayanga bangan litsa siyeng jong me kapen kendit yaw sakayos parabangit habaw yos ngo iya kataka kubor
Habau yo sngau ya kata kasur kabasawa kabakot ya baun hiarno najrong jong utu uding usakyos hakum kata kapor daga jing kemen hila banong ula ban jauh ki umat jauh ke umat jing kemen namar ba menong ngampat ju itu yo Jisu menong ngampat ju asngau yo Jisu mentau khot ya ka kerteng ke jonga mentau khot ia jangan mentau ong ban lek bansa syeng jonga usakyos pepli daga jing kemen daga jing kemen uhiar na lor chong ting tempur bat uhiar nang ta bat habau uhiar ujau man perabangin bayi ujisu akan kapor uyoi ya ga jingem ga chongha bat ga chongpi don bun na pedeng jongi akan kapor ki badon ya ga jingkit ki bakia ki badon ya ga jing haka jing ya lenti ke jing ga jongi don na pedeng jong pi ke badon ke jing ba pi sngo le ran ke jing ya lenti ke jing ga jong pi man ya ke jing ya ke jing ya lenti ke jong pi kum balong sakyos usakyos umat ya ke jing le ran usakyos umat ya ke jing syakran ben haka jing ya lenti ke jing ga jong henry uya syam yo Jisu mangi hak ni kapor para bangit ngi mat ya la gejong jing ngi mat ya la gejong jing tenjo ka jing ngi mat ya gejong tenjo ki long yeng long sem ki chong ni don na pedeng chong pi para bangit ki pamat ya gejing pang gejing shitam don na pedeng chong pi ki don na pedeng gejing ya pat gejing ya pra don na pedeng chong pi ki bom bang shu ban kiu shaka yeng ka chong play kumbalong ka long yeng ka chong sakyos ka long yeng ka chong sakyos ngatarai bakam terang kam kwa shu ban mi shano namar ka jing leran namar ka jing ka chong sakyos ka baki babun ki pen leran yo ki babun ki gdo kti yo sakyos prabangit ni yat lenti hak bakum kita ki jing yat lenti ka jing kecing hat nanti kecong hi hang nias la chong kene ke perthei tungin hit yala de shimet kabakum no kalenti kabangi hian yo lese kecing kecing hat lenti kecong hi kalong kum kecing hat lenti kecong sakayos parabangin tungin hit ngin pet yala de shimet ngi mahat ye kecing tenjo ke babon chat ngi mahat ye kecing syakran ben ha kecing kecong hi Nreu Jisu lengba kan ika chan miet ka bamenta ukhot yangi uang hiarno nautu ding dembur hiarno nagitu ke jing sngosi hiarno nagitu ke jing khoslai ki baban hagi long yeng ki long sem ki jongi hiarno mentaka sngiu Jisu ngan lek bansa syaka yeng ke jong pi hatongi kloi ne am ban hiar usaka yo su kloi ban hiar na lor jong ding ban lek ban bud yo Jisu ban yalam yo Jisu syaka yeng ke jong hatu mangi ngi kloi ne am para bangen ban hiar nau ding jong ke ne ke perthei ke bangi hiton nau ding jong ke jing jenjar ki baban ke jing yat lenti ke jing ke chongi hatu ngi kloi ne am ban lek ban Jisu ban yalam yo Jisu syaki jing ke sem ke chongi u Jisu ke de kapor u khot bat u yai khot u kren bat u yai kren ha ke jing ha ke jing mot ke jing perkhat ke chongi ha bangi perkhat yo sakyos u long u breu batap de ke jing khuslai u rong u breu batap de ke jing u long u breu batap de ke jing tenjo ke jing ko chongu nreu sngu thu abau Jisu khot u klempen yala de u klempen yala jong men sim banong ko Jisu mentang bun kam ngaha ban lek pen thep iki kam ke jing trei ke chonga usakyos uklempen usakyos uklempen ban ong yo Jisu henrei usakyos uhiar da kecing kemen tu mangiru hak ne kapor nginom pen ya ki jing ga chongi habangi mat ya ki jing tenjo ka jing habangi mat ya ki jing ya le ki babun chat ka jing ya lenti ka jing ga chongi nginom pen ya la ki chong mot jing perkhat ki chongi henrei tu ngin lek syakajat ke ding pernah ke jong Jisu ngin lek daga bangin pendam hangta ngangait
bau sakayos bat ka yeng ka sem ka jong u ka yok mat ya ka jing pen im ka yok mat ya ka jing suk ka yok mat ya ka jing kemen habaki pediang yo Jisu habaki ai jaga yo Jisu ba unrung ha ka yeng ka jong ki ni yo I para bangen ba kitu ki pat ba ki babun ki babut ha ka tu kapor habaki yo I yo Jisu ba ulet siya ying ko jong sakayos don na pedeng jong ki bala keren ki ong ba ulet ban rum ban samit siya ying ko jong briu bopop para banghit don na pedeng jong ki babun yo le seng inyo ben ye ki balong ya ki bamat ye ki ba im ye ka jing im kum ba im sakayos tongin hit ye la de yong is ngau ye la de bangi bet ngi biang yong is ngau ye la de bangi long ki kristan yong is ngau ye la de bangi long ki babut bet but renti ye ki an ki hukum ki chong play an re yo le se baka do not ki chong hi ka e ngi kan mau ye tu ka jing ye thu khana urius pa ba unong krong kito ki balet chak tempel ban duai hang tu ngi yo I yo tu ye la de uong bangala but bet but renti ye ki an ki hukum ngala but ye ki sipo hukum ngala le ye ki e kat kum ki jing bu bet bu renti en rei bo pli unong krong ulet uthap ye la ka jong pashatem ubakir pa bong ko Jisu to isnei yang unong pom balong ba umi nakata ka jing duai da ka jing pentamai da ka jing map ka bau la yo ma nang ta para bangit tungin hit ye la de tungin ngau thu ye la ka jong jing em ka jong hang nongi em kum nongi em yo ngi ngau ye la de ngi bet ngi biang usak yo so ngau thu ye la de bau long nong pom ngau thu ye la de bau long bom bet long bom biang bat u yar na jrong chong ding da ka men siem ka jing kmen ka men siem ka ba phu sam ki u yar nang tha ban ye shem ba du Jisu ka don ka jing kli ila ban ong nga perkhat hala de ba usak yo sula ban kli ya ka ni ka jing kli balai kumno u Jisu u itu yang kumno Jisu itu yang menu ngampat juyo I menu ngampat juyo kendu yo Jisu ke jingkli ka baar ka ba usakayos ukli kumno yo I yang hagi jingka jong kisla ke jong ding dembur ka balai u khot kum yang u briu u balanyau ben de ka imlang salang bat ke jingli ke bat sao ke bat sakya sukli hala de marwai balai u kwa ban le chiying chong hau nong pom balai u kwa ban le chika ying ke chong hau nong pom thungin pe ye ke jingli ke bat nong kong kumno Jisu I u itu yanga kumno Jisu itu yanga u Jisu yo I ye ke jing em ke chong sakyos u Jisu yo I ye ke jing ya lenti ke chong sakyos Jisu yo I ka do not ka jong sakayos ka do not ka pan kia de ka jing khuslai ka do not ka balong marway ila pan ong ka do not ka bom don ki perlok ki berjor u yat marway u em marway u em bat ka jing khuslai ha ka jing mot ka jing perkhat nrei ha pedeng ki bakum kita ha ka jing yat lenti utrang ban yo I yo Jisu utrang bala kumno habau yo sngau bagi patba ki pensawaya ka surga jong Jisu mauru utrang ban yo I yo Jisu ni don hakani ka yeng ka jong play ringkat bet ki jingkit ki bakhyang ong bang sa sisien ki prabanget ka khya ka jingkit haki terpeng ki bang hingikit man lagas ngi ngikit yaki ngimla ban laj naki man lagas ngi kini kita merau kini ki jingkit ki bakya jing em ke chongi bat donru naki long yeng long sem ki chongi ki bom bang shu ban kiu she ki yeng ke chong play don naki long yeng long sem ki chongi ki bom tre shu wat ban shakri ya U Blei
namar bala ban ke jingkit ke bakia ha ke ching em ke jongi kide ke jingkit ki pen khuslai yangi kine ke jingkit ki pen du bor ya ke jing shakri ke jongi ya U Blei teng ki ban ki jing chau man aki long yeng long sen teng ki ban ki jing le ran reu chisu ong ya sakhias ko sakhias wadri yar no tu ding mentangan le shiga yeng ga jong me u jisu itu ya sakhias u itu ya ga donut ga jong sakhias u itu ya ga jingkya u kwa ban pen sting ya ga jingkit ke bakya ga jong sakhias om tang ya sakhias ba ya ga yeng ga sem ga jong i jong u hi barok ko we ga jingkli ga ba ar kumno yo i yang ga jingka jong kisla jong ting tembur u jisu u long khun jong U Blei u yo i ha ka beri bat ha ka bapa kisla jong ding tembur kimla ban ka kimla yo jisu ba unom yo i yo ni kan mau ya ka im bat u adam ha ba ki don ha ka per jong ha ka per eden ha ba ki bam yo so ding adong u ba U Blei u la mana ya ki banom bam bat ki pedri na U Blei u ang ku adam medon syai U Blei u yo i hakabari ladang iri na U Blei u yo i yangi hakabari ke chingem ke jongi ke jingkeli ke balai Blei u khot kum yanga usakhayo su yo i yalade baulong nong pop usakhayo su yo i yalade baulong breu bombet haka imlang salang lanyong benyo usngau thu balai bau jisu khot kom yanga balai katni ke jing bun kini ki pat ba khot yaki nga marway chrong ting u jisu khot yanga kade ke jingkeli ke bau sakhios udon halade marway habau perkhat yaki kentin ke bau jisu khot yo kapen lengo yo wong yo her nau tu ding tembur u khot yo sakhios u jauh ki umat kumno ni jisu itu yanga ke jingkeli ke basau balai u jisu u kwa ban le sa shiying jonga yai lang hang ta bagi ba ki bubun la ban don ha pedeng kita ki bagi yai lang ila ban ong ki lengdo ki farsi ki nong yalam ki niam ki baya don lang ba u jisu ban yai lang ha kata ke jing yai den ti ke jong u ki la ban don ki ba krau ki batri ki ba rius pa ki ba don burom reu jisu chit yo sakhios uang bangan letsa shiying jong me ngan letsa menta shikaying ke jong me ko sakhios usakhios super khat haladi kumno kala banlong bau jisu unlet shikaying ke jong au puri ubapam balai let shiki waipat ki yang kane ke jingkeli ka donut ke jong sakhios ka pat ka pra ka donut ke jong sakhios ka kemen hadu kata habau yos ngo yiki sur ki batiang ke bau jisu ukren bat ukhot i yo om tang ban leit sa shekayeng ka jong sakhios nreus ngu thu ru bau yo ye ka jing pen em u yo ye ka jing em habau jisu len shekayeng ka jong u ka jing kermen kawan ka yeng ka jong sakhios haga bemen nang kong sakhios ulong ubriu beleduk jing kermen nrei habau yos ngau ya kasur jam kasur iet ke jong jisu kane ka ai ke jing kermen ya sakhios ka ai ru ke jing kermen ya ngabat ya phi ki para bangeit ya kane ka por ni don ha ke ying ke jong U Blei ngong mene bat ki jingket ke bakya nrei u jisu weng no ya ke jingket ke bakya na sakhios u jisu kwa ban weng ru ya ke jingket ke bakya nanga bat na phi ki jingkit ki bakya leng ba ki jingpang ki jing shitam
Kijingkit kibakia lengba kijingtuk kijingkertu. Kijingkit kibakia lengba kijingiapat kijingiapra kilong yeng long sem kijongi. Kijingkit kibakia lengba kijinge kibaboncat kibangia kendu kijingiat denti kijingem. Ujisu ong kadi kechanmet kemamata. Yarno inono ya kita kijingkit kibakia kibaban kijingmot kijingperkat kijongpi. Yang in ya leit no bat mentang kwa ban leit siki long yeng long sem ki jong pi ngakwa ban leit bat pi ngakwa ban yaj bat pi ngakwa ban don bat pi u jisu kwa ban don ki long yeng long sem ki jongi ki long yeng long sem ki jongi ki pamat ye ki jing ki pamat ye ki jing tenju u jisu u don kam ban leit rengkat bat ngi hakani kapor ka mentah ladang iladu cingkermen ke cinghat lenti ke cingem ke cingeng ne sla jong ne perthai u jisu leng bakani ke kubor u ai ke cingkermen u ai ke cingtengen ke mensim ke jongi ai be kilong yeng ke long sem ke jongi ngin lek ban wat yo jisu kumbau sakayos u kiu halo chou tieng ban yo i yo jisu mengiru ai bangin wat yo jisu ngin yo i yo jisu haka jing em bagan jaman sim ke jongi bau jisu khot i yanga bat yapi bat kumban penkut ya kani ka kubor lengba kani ka por ngadon ka wei ke jingruai ke ban penkut ke jingruai ke ba ka kerteng jongka ngalashem yo jisu ngalashem yo jisu haka jing em ke jonga tementang man pen sngewbha pedeng chongpi ya kani ke chingruai mentang ngalashan yau jisu jonga ubha la khot i yu nompo kumanga dasur kabas ngowi yanga uberta towan mentah wan hak jatka dimpna Jisu melawa umyanga Jisu meyai khoti umyanga ngan ruai daka jingkemen banyaro mentah bula penting bula siuspa umyana langa lajot larem umyanga kentang langa lajot larem pop jonga usah ukon udang khot i dajing i uberta doan ngo doan syana mentang Jisu melawa umyanga Jisu
jingkmen Makjirod Bola siuspa kumyangan Syayi dah kecing kemen Mentah han lek pai Syayi dah kecing kemen Ngan yok ya La U Trai mentah ngalayok ma jingsu agam mensin nadu banga la shem yuno pen kumyangan Jisu meyai khot I kumyangan ngan wai taka jingmen Makjirod Blei na kabenta kaburo ko so amen tu Blei Un kyrkhu ye ne kijing syakri kijongi yo Blei unai pensat boringi bangin mi na kayeng ka bagentang kijong Blei da kijing pentemai ye kijing mut kijing perkat kijongi bo Blei Un pentemai ye kijing em bagen jam sim kijongi bangin snow tu habangi don na kayeng kijong Blei Yok ma cibun ke jeng kyrkhu bat ngin mi ru da kita ke jeng kyrkhu ke bau Blei U kyrkhu hangi kin shansa hagi jeng mot jeng berkat ke jongi ngin penuai ke jeng syakri ke jongi da ke bengin ruai ke jeng ruai ke balai spa nreu ke jeng ruai ke balai spa nreu ngalajit yo cisu balayam jeng kerdu chonga ban pendam unong yalam ru mauhi ban lam yang sheneng syakli hadin baladam ban ruai ke ni kecing ruai ngagar pat ye teman besan is imli in bu ho Blei kecing ruai lengkon bat in pelai da kecing kyrkhu penuai kecing ruai ke balai spa nreu Jingkerdu jongya ban pendam Unong yalam rumah uhi Ban lam yang asyane syakri Ulong kum ni hengen shem Lawan shalom, lawan shatem Ulong ba yai nekan baem Hashitom baroban hakim Jing ut kamen sim hei bangsngam Haki khusus lai ban ram Hajenja ba ban solem Kom unilok banga lashem Ulok kom unihengen shem Lawan shalom, lawan shatem
nekan paim hasitom baroban hakim haunir tingan nesnewbha na ungan sakrikan bala tinong su lagi kersau dong U Trai tungakim na penmong ulong kum ni hengen chen lawan shalom lawan shatem ulong ba yai nekan paim hasitom baroban hakim Dong ni apa nuai ngai ngu ya me ko trai melai ne ke jan met ka koridor ka bangila ban wan he ke yeng ka bagantang ke jong me ko trai ya ka ban sngap ya khubor ka ba im na den ke jong me ngai ngu ko trai na mata ke ne khubor ka ba koridor ke malios ngau no shakri ba koridor ke jong me ko trai ka ba pen kan mau ngi ko trai ho ha ke jingai lenti ke jong i ha ke jing im ngi ba tei ngi mat ngi or ngi ha mat ngi mat ke jing bakla ha jing im jong i ringi ngu i me ko trai me madon me U Blei ko trai ubawat yangi ki breu ki pelajat balram ban pen im yangi ki nong pop wat ru ki long yeng ki long sem ki jongi yarap a trai kin rat bagane khubor kan yo jaka ki donut ki mesim jongi bangin mi na kan ki yeng ka bagan tang ka jong me da ki jing kyrkhu ki jong me kyrkhu yo lo jong shakri ko trai unang la ban yo ka bor ko trai kin rat ban sam mi kum ki khubor ko trai chalai pai lang jong me hala ka jong ka balang ka jingi bat shabar kumju Wadah ka bawai no atrakin rat to palai jingi de kejing kyrkhu ka bagan sai tam e kejong me watu da ai ba kejing ai e ka badap yang jong Jesus Christ U Trai kejing ij ba kejong Blei ku pa na bom jukut lem ba kejing slok ba thiang ba jana pin sai bor jong ben sim khoi to kinelai kejing kyrkhu kin song sa lembat ngi ki ba yang hene ka por lemru bat shakri kejong me ki ba mane hang ne ba kleng sau dong ka pathai menta bat shibong shukuru amen